Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba lektor dekhar unong ward RTI bapau hapo jela. Uluan ajeng kershan ni uba Marshal Biam, ubala pendong kajing sya thangan halat rembai dowa. Habagran cikilat pathai kubor uba lektor ula pendam jure kibor district ke East Giant Hills. Bakim island bat kila penmi jubor uba Marshal Biam napo ke compound DC ban pendong kajing sya thangan nak benta bandawa pleno yu udowyong. Uba lektor dekhar ula ong kat kum ke construction kari India ke artikel kat khandai ke beningkong A bat B ke aila de kinong shong shnong kari ban kran lai luat bat ban pendong jinga ki ba jai jai handai keyboard district kila pendo e kani ka hok jong ki pat ba bat uba lektor ula kran shai bakal dei ke por ki pat ba banyala persha ya ka sarkar MDA balam khmat de ke NPP namar ke jing thok jing syukor ke sarkar ki pat ba kimla shu ban pedang bat ula ong ru balada ki MLA na jantia lada ki don shisha ke jingkit khle kala dei ke kamram jongki banyalam yu upat ba ban penlong jinga ki ba jai jai kham tam yu uba kerman shila uba jukran bha ya kan kamat doyong tangling ba hagi social media ya ke jinga sat tangling ba ke social media ke dei tang ke jing pen bet yu upat ba ulo uba elektor ula dawa balada ke sarkar kamna ban ple doyong ukanrat sangma udi ban hiar shuki lemkumta ki pat ba kenya teli banyalap persha ya ke sarkar kham tam kani ke por ke sarkar ke don kam ki pat ba bat uba lektor ula kerpat ya baro ki pat ba jong ke jila na du khasi jantia bakin sngob ha banwan ai jing kershan ya gani jing ki ilawan hakaban ai men sim ya leu samlarang ba ubadon kata kaman sim ban yakun na benta kaim kayak na benta ka jakpo jong ki pat ba hapo jong ka jelai baro kowe ki liwan ban ai men sim yu ban hakaju poro ngakot ngawer ya baro ki pat ba ki badon habaro ka jelami khalia bas ngobha nadu khasi jaintia ngakarpat yepi ban ngobha ban wan ya donlang namar kani gade kathma jong kayo kakot jong ki pat ba namar ngitip ba udawyong hi udai ubutlom jong kayo kakot hapo ka jela ka jungi tingis ni penpawi ka jing skusi marbable ka sarkar hi kala persang ban yuroj ya ka hok ka jongi de halor jong kata kanong rim gajing yakhi jong yi ni samlarang ba iba marchal kamde gajing yakhi tang nak benta gajing yakhi nak benta gajing mentoy la de shibat handai kadi kani kadi gajing mentoy na benta kipat ba bat ya ka jelai bro kowe ni penpaw gajing sausi namar ngi i hakilat pathai kubor ba kibor district jong ke East Santia Hill hi ki persang bantu jubor ya ka hok jong ki pat ba markat kum ka constitution jong kari India ha ka artikel ka bakhat khandai bracket 1a bat artikel ka bakhat khandai 1 bracket a b ka penpau bat ka ai hangi ka jing lai loi na ka benta bangin penlong ya ka jing yakhi ka bajai jai namar ngidawa ya ka hok hendrai kani ka penlong ba udisi hi ka bor district kim syam la ailat ki persang ban yuroj ya ka hok ka jongi tegani kajing leben ka sarkar yangi kamtam ka sarkar NPP ka balam khmat ya ka sarkar jungi kani kajing le jong kani ka sarkar kapen bitar bat kapen si yangi ki pajba handai ha kani ka por ka kren da ka basai bat ngakot ngawer ya baro ki pajba ki badon hakpo jong ka jala ka jungi sngewha bandon bentalang bat ngi namar kani kadai ka jakpo ka jungi lada udawyong udang peteng ban khang ngi ngimtip ba lano nginyak thangan no namar babale baro kat sabangi phai udawyong hi udai uwai na gibenta kibakong sanbha na ka benta jungi hi pajba tekan sapoy ka por lada ka sarkar hi kale menti bat kam pet ya kani ka jing diman ka bahok ka jungi re kan sapoy ka por ba upajba hi upendi da ka jing bitar mentangi dang penlong ka jing yaki da ka bajai jai hendrai kan sapoy ka por bangin mi pajba na ka benta ban yakun ya kita kibor district kiba lebor bat kiba persang ban penduk ban ya ka hok jongi ki pajba nomor balai kim sya balai kiting balai kim ailat ban penlong ya kata ka jing yakhi marba balai klem pendon kam ya kita kitiar kiba penlong kiba wanra jing mensau klem penlong ya ka jing huri hura hendai kani kadai ka jing penlong ka jing yakhi ka bajai na ka benta ka jakpo ki jongi bat hang ni ru nga benjur ya kinong mi khmat ki jongi namar ba kinong mi khmat hi bun sin ki kulari yangi ki pajba
na kabenta ban pliu dawyong barok ki political party ki ngila persang bat ngila yo sngaw ba ka jingkular ka jong ki ha ka por election kadai ka jingkular ka ba penbit yangi ki pat ba ki ong ba penjob ya ka party jong ngin pliu dawyong henry ngila persang kum ki pat ba ngila jit ya ki bakin long kita kinong tawan ban yada ya ka hok jong ki pat ba henry Pausi kini ki politician mo ki shet syukor yangi rekani kala dai ka por yangi kum ki pat ba jong ka district Hamtam bangin yalak persya ya kani ka sorkar mar kani ka jing thok ka jing syukor jong ka sorkar ngimla syu ban priang kum ki pat ba Hamtam hapo kani ka East Santia Hill district jongi hibrok kowe ngimla syu ban priang bat nga krensha yang ni lada unong mi khmat Hamtam ya kinong mi khmat ki badai na po jaintia bun sin ki penbit yangi ki pat ba da kita ki development repair henry balai ki khang ya ka jak po jong ki pat ba tikani ka jing le bat ka jing penbit jong ki nong mi khmat ngimla su ban priang ngong lada pidon sisa kata ka jing ki kle kadai ka kamram jong ki nong mi khmat ban yalam yang yu pat ba hakmat sekretariat bangin penlong ya kata ka jing ki ka jongi marwa bun sin ngele iwat uma kermen selaru ula persang ban kren ya kani kamat tang leng bagi lak patai kubor Ngiyong baladao don sisa kata ka jingkit klik kala day no kapor ban yalam yang ki pat ba bangin pelong ya ka jingki marba belai ngilajit ya ki bakin ya sai ya dah yang hendrai bakin ya sai yang tangleng bagi kot kubor kata ngasgeu bangin lak ban pediang kum ki pat ba te kala day kapor yang ba ngin yalap persa ya kum kini kiring thok kiru syukur kinong penbit kala day no kapor yang ban long bangin long syai hendrai ngakarpat ru ya ka juk ka sorkar ka juk kapor ba lada pi don sisa kata ka jingkit klik pleno yo dewyong menta namar ngimla su ban up kum ki pat ba lada pi nang yai le bor yangi ki pat ba ngimban si ban pen i kata ka bor kata ka jing bitar ka jongi te hangdi nga kren ka basai ba namar kani ka de ka por ya ki political party ki ba per bakin yalap bakin puan penbit yangi ki pat ba hadai nga ong happy ba lada pi mla ban pli yo dewyong kat sapoy ka por bangin pen i kata ka jing bitar hakata pin sei ka ei ba upat ba ulak ban lek nak benta ka jongpi te lada pidon ka jigit kli lek mardor bat lek kloy ai no ya kani ka kamram ka ba ngilak ban im jakpo bangilak ban yo kamai namar ka puli ka puti ka lahir kayo ka kot ka lahir nado ka jingpang ka jing stom lada ngimdon pisa lada ngimdon ka kamai ka kaji ngimla su ban lek ei te kani ka por ba kala dei yang kum ki pat ba sngoba kum ki pat ba ngakerpat ipi sngoba ban yawan namar kani kadai ka jinge kun na ka benta jong borok ka than banam ta jong borok ka stit hi borok kowe tengah kerpat ipi ban yadon bentalang bat kala dai ru ka por bangin pin i ya kata ka lenti ka bor jong kum ki pat ba te ngin sa kala dai no ka por bangin pelong kata ka jinge teli bangin don kata ka jinge teli ya ka bor district ru lada ki le persa ngi ki pat ba ngin ban sing hi hak ban le ei na ka benta ki bor district ki ba le persa ngi namar ngi klem le ya kata ka huri hura ngile kat kum ka konstitusi jong kari India ka konstitusi jong kari India ka ahayangi ka hok ban kran lailoi ban dawa ya kata ka hok jongi henry ka bor district kala persang ban le don bor henry ngigum ki pai ba ngila dai ban ya teli ban peni ya kata ka bor jongi namar ngidon ka bor ban pensong suki ngidon ro ka bor ban penhiar suki lada ukonrat udon sisai ka jingit klik udai ban hiar suki nok lada umlak ban pleo doyong Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya mankasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom kajub ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki kalalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.